Ki parari jonga kublai. Menta ka diga sngi le niam bakintang ka Dipavali nga ai kublai Diwali yapi. Bad laong hang ni Shubham karoti kalyanam arogyan dhan sampadam Shatru buddhi vinasya deep jyotiran namastuti. Kadon ka khubor basngutanat bha haki ni ki dkhot. Ka jing shai ka bawan ra ya ka jing kemen bat jing dap kerhai ha ka jing im da ka baweng pendu pendam ya ka jing sniu bat ka wan ra ya ka jing bha ngangu dem ya ka ni ka buram blai. Kan long ka basngutanat lada ha ka ni ka jing le kemen Diwali ni penyar ya ka jing shai pen priang ya ka jing long babet bat duai ban weng ya ka mensim jong ka jing bu nut. Menta ka Diwali laraki haki babun kiri keleng ka perthei ka bakham sngutanat kalong bakani kam de shu ka jing ishim menta tang daki nong India penban daki sorkar jong kiri babun ha perthei kinong shong shnong jong ki seng tremon sngbha ki rakhi da ka mensim ka badap ha ka wei ka liang kari India ka yeng hapdeng jong ki parlop ka kam jungo kai perthei ha ki jingle niam ka don yala ka jong ka jing bha ha ka perthei kari India ka bolong kari ki jingle niam babun jan ka don ye ka lat ban penlong ye ka ni ka kam jungo kai perthei ha ki jingle niam kadi penlong ka jing sedang jongi ban pen priang ye ki jingle niam kum ka Holi Diwali Onam Pongal Bihu bat kiwei ban kentup ye ki briu na kiwei ki jela bat kiri ka thain ba pher ki badon ka mensim ban ye shim mentalang namar kata ka kamram kinong India ki basa shi kiwei pat kiri kalong ka badon kam ha ka ba pen kentiu ya ka kam jungo kai perthei ha ki jingle niam kari India ki parari be ha ka program man ki baat ka baladeb ngilaya rai ban le ai ka ba pher ha ka ni ka Diwali ngalaong ali ngin ya rakhi de ka jingkemen ya ka jingpen ku bor ki kenthei ba de ki jingjop jongki ha ka ni ka Diwali ba tungin ai buram ya ka blai Lakshmi bat hadin shibun ki khana ba ai man sim ki bala tu ya ki social media ukopidaka Ramesh na Warangal ulatho ha ka namu app ba ka kemi jonga ka de ka bor jonga hagas nem shi hajar khandai spa khandai po min bangala du no yau kpa ka kmi jonga kala shim ye ka jingkit kli na ka benta ki sangut ki khun chinrang menta baro sangut shipara ngiladon la ka jong ka kam babiang ka kmi jonga kalong ka bleyanga bat ka de ka jingmut ka bashisha ka Lakshmi kari India ba Ramesh nga ai khublei ye ime jong phi ka Gitika Swami ka baju pendon kam ye ka Twitter kala yathu bana ka benta jongka ka Mejo Khushbu Kanwar ka khun ka nongbut bus ka de ka Bharat ki Lakshmi ne ka Lakshmi na ka benta kari India na bakala lam khmat ye ka all women troops lene ki sipai kenthe ka Assam Rifles na ka benta ka Kavita Tiwari ka Lakshmi bashisha ka India ka de ka khun jongka ka balongru ka bor ya ka sngo sarong ba ka khun jongka ka la banle e ki kam rodur par bakala yo e ka kirdan ka ba kham halor ha ka jingele e ka examine CLAT hakaju ka por ka Megha Jain kala tho baka longkmi bala khandai pu arsnem garta ka bala penyo umdi khlemjing siu ye ki nongle jingle ha station rail ka badon ha Gwalior na ka benta bun tli kisnem ka Megha kala yo mensim shibun e na ka jinglong babha kani ka Lakshmi kari India ki briu kila yasam bun kumkini ki khana phidei ban puli ban yo mensim bat yasam lem na ki jinge shem jongphi nga ai khublei kirpang e yakini baro ki Lakshmi kari India ki parari ka melung ka bapau bha jong ka spa snem bakhat nyo ka sanchi honama kala tho ya ka poitri ka kitien Canada ka bapau kumba baro ki longten rai jong ki jingsngo ba pher jong ki Lakshmi kari India ki bangila ya kren hangni la thau pen wandur ha ka ni ka spa snem katno ki long ki basngo thiang ki kentin ki jingpen pau bat jingmut ka poitri ha ka kitien Canada Peninda Perme Gondanu Himawantanu Peninda Brohu Perichadanu Peninda Janakarayanu Jesu Valandanu Kamut u Himawan us im kilumba Rishi Brigu ukpa ka Lakshmi but im Janaka ukpa ka Sita baro kila paunam nakadaw ki kun kentei jongki ki kun kentei kilong ka jing sarong bat na ka jinglong ki kun kentei ka imlang sa lang ka don ka jing itu ba klain bor bat ka laway ba pernai ki parari be in ha ka khat ar tarik unai wing ka snem arajar khat ar ka snem ba sanspa sanpho ka Prakash Utsav ka jong ushri Guru Nanak anrake ha ka perthei baro ka we u Guru Nanak Dev
ulalong ka jing ai mensim omtang ha India Henry ha ka perthei baro ka we ki riungej sik ki don ha keleng kiri ka perthei ki ba but perkheng bha ye ki jing hikai u Guru Nanak Dev ngamla ban klet ha ka jingle jonga shaka we ka gurdwara ha Vancouver bat Tehran ki don shibun ki halor uni u Guru Nanak ki bangan ye sam lem bat phi Henry kan shim shibun tli ki program man ki bat ki ban long ka jing ai burom ya u Guru Nanak ungej ba amdon ka dor bala ban siu na ka benta ka jing shakri ka balen lade ula yang scam persha eki kambas niu ha imlang salang kum ka jing bombit ban kata Guru Nanak ula pha ka khubor sha ka perthei baro ka we na ba ula long uwei ubala poi keleng ha ka por jong u ula lech ki babun ki jaka bat haman ki jaka ki ba ulet ka jinglong ba jemnu jong u ka jing sngoret kala job bun ki mensim Guru Nanak ula lech bun tli ki jaka le niam ki ba ukhot udasi habara eka khubor ka jingsuk bat jingetli ula lech shaman ki dong ki lat shatei shathi mi ngi bat sep ngi ula yekindu ekibriu ki nongelam niam ki lingdo haman ki jaka langit ba wei ulingdo na Assam Shankar Dev ula yo mensim bhanu u ula lech shaka jaka kentang ka Haridwar ka don ka jaka kentang balatip Gurubak Gurudwara Hakashi layathu ba Guru Nanak ula sa hangta ula lech khmi eki jaka le niam kum ha Rajgir bat Gaya ki badon ke jinge dei bat ke niam Buddhism Guru Nanak ula lech Sri Lanka ru ha ke jingle jing u Bidar ha Karnataka dei Guru Nanak ubala penbiang ye ke jingduna hangtu kadon ka jaka ka bapau bha ha Bidar balatip kum ka Guru Nanak Jira Sahib ka bapen kan mau yengi shapang Guru Nanak bat bala ai burom ru ha u ha ka jingya lenti jing u ula lech Kashmir bat ki jaka ba Marjan ru kala don ke jinge dei bajan bha bat ki rungej sik bat ke Kashmir Guru Nanak ula lech Tibet ha ka ba ki briu ki jutip yu kum Guru ula long nuksa ba bharu hakeri Uzbekistan ha ka jingle jing u ha ka jingya lenti ula poiru shakiri Islam kum ke Saudi Arabia Iraq bat Afghanistan ula shong sa ha ki million ngut ki bala but ya ke jingyalam bat jing hikai ki jong u tat hadu kini ki sngi ba menta dangshen kinong kit tins iem na ki prapusan tli kiri kila late na Delhi sha Amritsar kila ye poiru ha ka Golden Temple ka Amritsar bat baro kani ka dei namar ka jing rakhi ya ka lingkhu sngi kha ba sanspa sanpho Guru Nanak ha ka jingle ka Golden Temple kila yo ekalat banang bat tip shapang ki niam ki rukom balale de ki rungi ka niam sik hadin kini kinong kitin sim kila ye sami ki dora ki social media da ka jing sngo sarong kila tho shapang ke jing shem ba sngo tanat nga kermen ba kani ka lingkhu snem kha ba sanspa sanpho Guru Nanak kanang ai men sim shu shu banwan ra ki jingmut jong u ha ka jing im jongi sashisien nga ngu ya Guru Nanak ha ka jing burom ki parari shinrang bat kente nga tikna ba phiya kan mau ya ka lai phuai trik urisau kani ka diga sngi lingkhu sngi kha Sardar Vallabhbhai Patel ubala tip ya u kum Iron Man of India bat unong yalam ba pau ubala penitli yakari ulongru ubala ban pen ya jan bat kitu ki ba ya pher ha ka jingmut Sardar Patel uju khmi bha bat penlet jingmut bha ulalong ubriu ubashania bha ha ki jingmut bashisha ringkat bat kita ulalong ubadon sap ha ka ba penwandur ya ki rukom sandur ya ki jing sedang kam ulajulong ubala ban shna ya ki rukom ban penlong ya ki buj trikam ki batmai haba phipuli bat sngap shapang ki kam jong u phin sngo thu kumno baki kam ki ba ulale kilong ki ba kraw shisha daki hajar kinong shimta na keleng kiri ki ba dayban wan shaka Congress session ha Ahmedabad house nem khat khandai spa arpuwe Sardar Patel ula shim ki jingkit kli na ka benta ban penlong ki ga jingelang bat ula shim ya kani ka kabu ban penbha ya ka jing sam ha kani ka jingelang bat da kani ka ju ka rukom la penbharu e ka jing sam ha ka nongba ula pentikna ba anam don ki ban kurdu am tangkata ula pentikna ru bai ki tiar kitar lani wat ki juti jong kinong shimta ba ki phong ba kimdei banja lani sha rong tu ba da ka ba bu jingmut ya kani phinlengo ban tip ba ka ei ka ba Sardar Patel ulale ikindu ikinong rep ba kerpat eki ba kin shnai ki plajan bat kinong rep kila shnai kini ki pla bat di she kinong shimta ha kani ka jingelang bat da kani ka jingdi kini ki pla bala su hi kala ya yo bha kari kani ai pertu yo Sardar Patel ha ka ba ya don benta ban sandur ya ka Constituent Assembly ulale
ia ka kam ka badon kam ban penyo e ka hok ki briu khnang ba an amdon ka jing nyo ben yano halor ka jing long jait ben riu ba pher la hakino kino kiliang parlok ngitip ba kumu menteri katnat platingka ban ningkong e kari Sardar Vallabhbhai Patel ulale e ka kam ba kraw bat sa kan mau haka ba penteli ya ki jilla Sinshars im kani ka de ka kam ba ujus ngotanat ban le haka ba ki khmat ki jong u ki shat shaki man ki jingja hakari haka wei kaliang ukhmi e ka Hyderabad Junagadh bat ki wei ki jilla kat ba haka wei pat kaliang upenlet jingmut sha Lakshadweep shaki than chathi haka jing shisha haba yekren bat ki jing pershang jong Sardar Patel ki kam ba ule kilong ban ye selok bat ki babun ki jilla ban penyeso shakari ulalong ru uba paw na kabenta ka jaka berit e kum ka Lakshadweep ki briu kim dala than ban ken mau ia kani Henry Pitip ba ka Lakshadweep ka de ka jilli jong ki daulan nong ki babun kalong ru ka than ba itanat tam hakari mar hadin bala phia e kari India house nem shi hajar khandai spa sa hunyo ki paramarjan jongi ki lapet kmang ye ka Lakshadweep bat pharu e ki ling jongki Maria tip ye kani Sardar Patel klempen slem ula shim ye ka rai ka bakrau tam ula pha ek Arkot Ramasamy Mudaliar bat Arkot Lakshmana Swamy Mudaliar rengkat ki briu ka Tranvankor ban let thung ye ka lama kari India bran hangte bat ladei ban bu ningkong e ye ka lama lairong kari ha Lakshadweep bat la pendu no e ka jingkwa jong kini ki marjan ban yo ye ka Hadian kani Sardar Patel ula pha e ki Mudaliar ban pentikna ba ka Lakshadweep kan yo ya baro ki jingerap haka ba yedei bat ka roy ka par menta ka Lakshadweep ka long ka wei ka bala no sinyang maha ka jingroy kari ka deiru ka jaka ka ba kring bhai ki nong wan jingo kai perthei nga kermen ba baro na phi phin se le jingo e kani ka deulan nong ka ba itanan bha ki parari be i ka laipuai tarik urisau ka snem aharaja khatpra ka sngi haka bala ainam ya Statue of Unity kum ke jingken mau bat aiburom yo Sardar Patel shakari bat ka perthei ulong statue u bajrong tam ha perthei ulong arsha ka jingjrong ban ya Statue of Liberty uni statue ulong ka jing sarong yi kinong shong shnong gari ka kli kinong India ka yang da ka jing sngokemen bat phin sngokemen ban tip ba man lau snem ka jing tuit kinong wan jingo kai perthei ki poi palat e ka arpun riu lak ngut ban wan pej yo Statue of Unity kani kamut baha ka jingkhain kelum kumba pra hajar siteng ki briu kila yo i yo niu jingthau ba kraw man la kasngi badla yo i bala mi shu se ki wei ki benta ka jing ainam yo niu ru kraw kum ka Cactus Garden Butterfly Garden Jungle Safari Children Nutrition Park Ekta Nursery lani ka jingeteli kila sedang bandang mi bat kani ka yarap ru ya ka yo ka kot ki briu bat kenti wi kalat yo kam yo jam bada ka babu jingmut ya ka jingsuk ka jinglet shakini ki jaka jungo kai ki babun ki trashnong ki la pliru ya ki ying basa la yo ruban ai jing hikai ya ki hakabay dei bat kini ki kam ki briu hakini ki thain ki las dang ru ban rep ya uso balatip kumbu dragon fruit bat ngatik na bha ba shen kan long ka tenrai ka yo ka kot jong ki briu hangni parlok nakabenta ka ri nakabenta baro ki jilla nakabenta ki kam jungo kai perthei Statue of Unity ula ban long ka jaka ban puli binia ngi baro ngilong kisaki kumno bahapo shisnem hakani ke jaka kala long ke jaka jungo kai perthei ke bapau haka perthei haka baki briu na keleng ki wan ke jingya ki kali ke jingya ki jat ke jingdon ki nonglam lenti ke jinglong ya jan bat ke maryang ke wei hadin ke wei kala nang roy ke yo ka kot bakrau tam kala nang kiu bat ki briu kala nang shnai ki lat ki lenti kat kum ke jingdawa ka sorkar ru ka don yala ka jong ka benta parlok baro kinong India kidap de kajing sngaw sarong halor ka nongrem baka Times Magazine kala ainam yo Statue of Unity ka jaka ka ba shispa na ki jaka ba don kam tam ban lek khmi ya kermen ba baro na phi phinya plait por ban lek khmi daladi yaw new Statue of Unity bat nga kenturu ya baro kinong India bala kumno phidei ban lech shaki khatsantli ki jaka jungo kai perthei hapo kari rengkat bat ki bahai ngasem daya samiat haman ba philet shakini ki jaka kani ka degi jingkar pat jonga parlok kumba pitip ka National Unity Day la rakhe ka life way trik urisau man la kasnem nadu kasnem 8000 khatsau kani ka sngi ka ai hangi ka khubor ban yadai ka jinglong teli ka jingelong ka wei bat ka jingshngain kari habaro kiliang ha ka life way trik urisau
ka jing mare thong run for unity la penlong kumba jule man lau snem ka ba an kan thum ye ki briu na baro ki benta ka imlang salang ka run for unity ka de ka dak ka ba sakhi ba ka ni ka ri ka long ka wei ka don ka wei ka liang bat ka kwa ban kan jo asha ka thong ka bala tip kum ka ek bharat shrestha bharat hakini ki stan snem la yo I omtang ha Delhi Henry ha ki spa tali ki sorba kari India ki union territories ki nongba ki district centers kumju ki jilla berit ladon shibun ki samla kan theibat shinrang na ki sor na ki shnong la kalong ki khna ki samla ki timmen ki badon jingduna ki khotmen baro ki shim bentalon hakini ki sngi kadon ka jing sngotanat haki babun bani shim benta hakum kini ki jingya mare khamtam ya ki samla ka run for unity kalong ka wei ka ba pher na ba ka jingya mare kalong ka ba donkam ya ka met bat ka mensim ni dei ban mare ka ba penpau ya ka mensim ka fit India ni yo ru ban ya sno bat ka jingthmu ka ek bharat shrestha bharat bat omtang ya ka met ka jingmut bat ka kolshor ka ri India Henry ban kintiu shajrong ya ka ri India bat hakino kino kisor ki ba phishong wat ya ka run for unity ka ba hajan jongphi la pliru ya ka portal ka balong runforunity.gov.in hakani ka portal la ai ki jingtip ki ba yadei bat kini hakeleng kari balapan long ya ka run for unity ngangej ba phinya mare akalai puwe trik urisau na ka benta ka jingitali kari bat ka jingko jingkhia jongphi ki parari usadar petil ulate ekari ha utalai ka jingitali kani ka jingitali ka longkum ka jutang ka jingim jongi bat hakari ka badap da shibun ki jingye pher ngidei ban beteng ban pen klain ya kani ka jingitali haman ki liang man ki benta man ki sin jam ki parari ka imlang salang kalalong ka ba fikir bat pen klain ya ka jingitali bat ya sngo thu jingmut hagari ladangi pe saudong jongi ngyo I shibun ki nuksa ki balong ka jingmen toy paralok ngaken mau haba ka Allahabad High Court kala ay karai halor ka Ram Janma Bhumi ha unailur ka snem ahrajar shipho ngakan mau ga jinglong jingman hakitu kisngi ki briu na keleng ki wan shikman donru ki kinhuan ba pher ki ba shim kabu ya kani ga jinglong jingman hakitu kisngi khnang bandang penrhem ya ka jinglong la ra ki kintin persha ki ba pher kala don ka jing persyang ban pendap ya ki jing e hagi ba buon ki kitin ngi ken mau ya ka e bala ong de ki katu kat ni ki nongkren ki ba ka jing tmu jong ki kalong tang ban ken tiu ya ladi ki jingkren bam don jingkit kli ki ba ya shim benta kani kala ya nakabenta san hadu shiphosngi bat hadin bala dep shim ya karai kari kala mat ya ka jingkmen bat ka jingpla ka bakindin hakawai kaliang la sawa ki jingkren ban penkulmar nakabenta artayo Henry habala dep shim ya karai halor ka Ram Janma Bhumi ka sorkar ki seng san perthei ki kinhun seng bhalang ki nong mi khmat na ki jait benri ba pher ki nong yalam niam bat ki lingdo ki la penlong ka jingye kren ba jai jai bom ye sha liang khnang ban pelait na ki jingye snam Henry ngakan mau ya katu ka sngi hadu menta bangakan mau nga sngo kemen kade ka burom ya ka ying shari ka balala ban te lakam bat ban khanglat ya ki jinglong ki ba penki ya ka shong suk ka shong sain hagini ki sngi ngakan mau lenter namar ka ai bor yangi bat kade ka nuksa ka bor ka jingitali ba penyo e kari ki parari ba i ka menteri rang ba du berim kari ka Indira Gandhi kala sya peniap akalai puwai terik urisau kari kala dap de ka jingkendin nga ai buram yaka ki parari be I menta tangkawai ka khana layo sngau na man kishnong na shete na shathi sepngi na mingi na man laki kendong kari India bat kata ka de shapang ga jingle khoi man laki briu ki long yeng long sem man kishnong ki kwa ban kren ya ka jingye shem bas ngotna jongki ha ka baye dei bat ka jingle khoi nama kani ka dei ka jing persyang jong ki sispa arpusan klur kinong India ki try kini ki jingmi na kani ki dehi kini ki sispa arpusan klur kinong India Henry ka don ka jingye shem bas ngotna ngayo sngo bat nga perkhat ngan ya thu epi muddur ba ka madan thama ka ba hedu aperthei ha ka ba ka jingtho ka jingshit kan long nadu not hadu sanpho lan henrupo degrees ka jingdon kal air khu ru ka long ka baduna bandon hakaba kum kani ga jaka ban em happening ki jing e kamlong ka baduna ya kathma hakum kini ki jing shem ba e ki sipai beslur amtang ba ki yada ya uput kari Henry ki penlong ru e ka clean Siachen campaign hangte lane ka jing pen khu ya ka jaka jongki
nakaliang jongki parari nga yaro yakani ka jing IT bakraw nga penpau ka jing sngawngu. Kalong ka ba ban penpuot ikino-kino ki mar ha ka jaka ka ba dait tha tasam, bat hakum kani ka jaka ka jing penlangi ki nyut ha ki jaka ki ba kerpang kalong ka ba don kamha. Banweng ya ki shispa laipo ton ne tam ki nyut na ki tha ban penlong ya ka jaka ka ba khuit kalong shisha ka jing trei ka ba kraw. Kadi ka jaka ka ba shong kimrat kum ki kla labsa, kimrat ki ba pla kum ki ibex, bat ki dingiem, ki im hangtei. Ngitip bakani ka jaka ka dei ka ba shong ki tha, bat kalong ka tenrai telong ka ba mut ban penyo ya ka ka ba khuit na ka benta ki briu ki ba im sya ki benta ba syapo kani ka jaka kum ka nubra bat syok. Ki parari ka jingle niam ka wanra ka jing penpangat ha ka jing im jongi, ka le niam Diwali ka jing thiet iki ba thamai ha ki ying ki sem la kalong khindiat na shibun, kat bangi dang thiet ya ki jing penmi na ki briu la jong ka jing rakhe shispa san posnem ugandhi kan long ka lat ka kabu hakahi nga juyaiban bangin ya thiet na kinong thain nong shna dakikti wat hakani ki Diwali phila ban thiet shibun wat shuwa kani ki Diwali Henry don bun ki ba perkhat ngin salej andala dep ki Diwali ban kham tat ka dor bat don ru ki badang thiet khindiat namar kata nga ai khublei Dipawali bat nga kentu ban ya thiet na kini ki jingpen mi na ki briu la jong bat pej hi kumno ki long ki ba don kam ban pen urlong ya ki jing angnut Mahatma Gandhi. Sashi sien nga ai khublei yepi hakani ki jingle kemen ha ki Diwali ngi pendon kam ye ki ding bat ki jing pen methei man la kapor Henry Teng ki don ka jing mensaw nga kerpat epi baro ban sumar bat pikir bahaya ladi bat le kemen ye kani ka singi de ka jingdap kemen sim nga ai khublei yepi khublei shibun.